Shuwa ba ngin poi sha ka jingthoh, to ngin peit khyndiat shaphang kane ka aiñ Anti-Defection Law. Kane ka aiñ kaba don ha ka 10th Schedule jong ka riti synshar, ka khanglad ïa ki MLA ba kin rung kat kaba ki mon sha kano kano ka party kaba ki kwah. Bad lada ki kwah ban rung ruh, ki dei ban ïoh ïa ka jingbun paid na ka ar bynta na ka lai, khnang ba kin ym shah mait kyrteng na ka jinglong MLA ka jong ki. Ka daw kaba kane ka aiñ ka khanglad ka dei ban ïoh ïa ka sorkar kaba skhem baroh 5 snem, bad kumjuh ban ïada na ki nongmihkhmat ba kin rung kat kaba ki mon na kano kano ka party sha kano kano ka party, bad kumjuh ba kin long ki nongmihkhmat kiba burom bad kiba hok, bad ba kin neh ha kano kano ka party kaba ki jop. Kumba nga ong mynne, khnang ba ka sorkar kan ym ïoh sorkar shiphang re kumwei, ka sorkar shiphang re kumwei. Bad lada ka long kumta, ka mut ka roi ka par ruh kan duna, bad baroh 5 snem kan long sa tang ka jingïaknieh. Bad kane ka aiñ ka la khanglad ïa ki ba kin leh kumta kat kaba ki mon. U Madiah Laloo u don kumne ban ong, ka por ka la dei ban pynkylla noh ïa ka aiñ jong ka Anti-Defection Bill, ha kaba uno uno MLA uba phet seng bad ha shuwa ba un pynïasoh bad kano kano ka party, u dei ban resign shuwa na ka jinglong MLA jong u. Kato ka constituency jong u la dei ban pynlong noh da ka by-election. Lada kane ka aiñ kam khlaiñ, ka jingkynthih dieng kper kam kut shuh, namar la thaw khnang ïa kane ka aiñ ban ïada na kata kaba ki ong ka horse trading. Kumba nga ong mynne, ïa ki MLA ka la don ka aiñ Anti-Defection Law, hynrei donkam ban pynkhlaiñ ïa ka khnang ba ki MLA kin ym ïoh ban kynthih dieng kper kat kaba ki mon. Lada kane ka aiñ ka khlaiñ, ka mut ka jingïarung ïamih ki MLA ruh kan kham duna. Kum ban shu kdew hangne ha ka jylla ka jong ngi, ka aiñ Anti-Defection Law kam pat don ïa ki MDC. Ta ka daw hapoh District Council ngi ïohi shiphang la ïalam da kawei ka party, shiphang la da kawei ka party, namar bym pat don kane ka aiñ ban khanglad ïa ki MDC ba kin rung, ba kin leh kat kaba ki mon. Hynrei lada don kane ka aiñ, ka mut ki MDC kin ym leh, kin ym ïoh ban leh kumta. Kum ban shu kdew, ka Congress ha u snem 2018 ka la jop 17 ngut. Hynrei hadien katto katne por ki la rung noh sha ka TMC hapoh ka jingïalam jong Dr. Mukul Sangma. Bad katto ka por ki la rung 12 ngut na ki 17 ngut. Bad ki la lait na kane ka aiñ Anti-Defection Law, lane ki la lait na ka jingshah mait kyrteng. Bad kine ki 12 ngut kiba la rung sha ka TMC hapoh ka jingïalam jong ka Mamata Banerjee.